nâng con nhị ai ngộ ya ublei trai kan rat upala ai yang i kum kene kalat ban chakri yu wat hapdeng kini kipor ki badap de kicing bat kicing tenjo hinrai ka cing i ka chang u yang i ni dang yo ban chakri lai lo yu kum ne leng ba kini ki kor bat ki bor trong kini ki juk sat ki pamenta hakabak phila ban pej leng ba ki cable tv bat ki youtube channel ni kum ka cing ya sang kan thai jong ka balang ni priang snyo phai phi baro ki khun ka balang presbyterian juai nado ki pastor ki temen basan ki rang ba balang lembat ki long pa ki long kmi ki khun samla bat ki hep ki barit ki jongi bat kum jo ro ya ki wei pat ki para banget bi i jongi ki ba na ki wei pat ki balang haka kerteng ka bathiang bat ka badon bor tam unong pen im be i jongi u Jesu Kris kene ka sngi ublei ka long ka sngi ka bakar pang ha ka ba baro ki balang ki bahap hapo ka KJP assembly ki rakhe ya ka kum ka women Sunday lane ka sngi ublei ka bakar pang na ka banta ki kan thai ni kum ka chinge sang kan thai ni ai kublei women Sunday ka badap de ki chingkar khu ya phi baro ki bapej bat ki bakmi ya ka ne ka program jing shakri blei ka jongi langba ki ne ka cable tv bat ki youtube channel haswa pengin yai shaprang ha ka jing shakri tungin pendem ha ka jing duai ku kpa jongi ubah beneng ha ka ne ka por ngi engo eme namat pemedang yai it yang i hadok ni ka khlimat ka bawat pedang kini kicing bat kicing tenjo ki pingi kendo hinrai ngi dang yo kum kani kalat ban syakri ame hakani ka por lengba kini ki kor ki bor jang kani ka juk start ka pamenta bat kum joro ko pa bamela sya yang i ban syakri ame kum ne kum bangilong trai kan rat ngakarpat yame bamen sngau bha bandon rengkat bat ngi dodok bastang hadok pakut kani ka cing syakri ka cong yame to ai baki ai ki ngin pendap kin long ki ban pendon buram ya ka kerteng ka bakhoi ka cong me priang ko pai ka cing duai ka cing karpat ka cong i na bai kine barong ipan bat ngi karpat ha ka kerteng ka badon portam unong pen imbi i cong i uji Kris amen nang yai teng cho ya ka cing syakri ka cong i ya ublei da ka cing ruai ka ba lai spa ar pheu khandai mình xin John na wat let chanya hakita la jong perthei menu ngem ju kendo uban rengkat bat Pechashua Shen Pan Yo Shaladi Pechashua Shen Pan Yo Shaladi Kublai du ya baro kibaha berteki don banya selak bat mi ublai kata shisha ngamon gantang
ki jing qua ban pen hon dan tan kata ya ki jing qua ban pen hon alimi bên cloi ken rat bên cloi ken rat ngala it ya mi bên cloi ken rat bên cloi ken rat ngala mentapat ngin yo ya kacing pule na kaktin kacang uplay bat kacing duai na imises shetlang kendai pat hadin trong kene ngin yo ya kacing ruai kerpang na imis wan dapi marbo Hashwa ngin pendem kacing duai tugin sya skor ka togan ni teligi dekhot na kaktin kacang uplay kabangila ban syam kabanengkong kabenta kabanengkong naga kitab jong ke Estar kalau nong kabasau kada khot bakhan riu kabenta kabaar naga kitab jong ke Deuteronomy kalau nong kabalai pawai kada khot kaban riu kabalai naga kitab jong Joshua kalau nong kabanengkong kada khot kaban riu hadok kabakhandai kabenta kabasau naga Deuteronomy kalau nong kabasipau kada khot khadar bat kabasan naga sithi kabanengkong jong apostol Paul segi nong Korin kalau nong kabakhan riu kadokhat kabakhat lai khele ye lumlang ye gi jiu baro gi badon ha shushan bat to ye sha jingit naga benta jonga bat wat bam lam nedi lai sngi men met la ni men sngi ngaro bat ki thai samla jonga ngin ye sha jingit kumjo bat kumta ngan let shepo shusiem ka bomlong kat bakum ka an bat ladangan yam ai ngan yam to long ki baklan bat ki baslor wat ngau kyo lemne wat shep ting yaki namaru trai bo blai jong me mauhi ulait rangkat bat me un om e no yame lemne kentai no yame pen klan bat pen slur bahaya lade namar men pen yo benta haune upait ba ya kata gari bangalas mai hikpa jong ki ban ai haki tang ba men long uba klan bat uba slur bah ba mela ban sumar ban le kat bakum ya ka hukum baro bau Moses usyakri jonga ulah hukum yame wat phai no anaka syakamon lemne syakadiang bamen yo man bha kat sya ka bamelej bat wat ai bagani ke kitab ke hukum kan ja no anaka sentur jongme henry men yai perkhat yaka sanyasngi khnang bamen yo sumar banle kat bakum ya baro balatho haka na bakum ta men roy halagalenti bat kum ta men man bha hatu ngam syam la hukum yame tolong ubakhlain bat ubaslur bha wat ting lemne wat kiyo namaru trai ublai jome udan rangkat bat me kat shaba me len menta te ko Israel utrai bo blai jome ukwa ayuna me tang ba men shep ting yu utrai bo blai jome bat men ya higelenti jong ubaro bat men e yu bat men shakri utrai bo blai jome dalaga donot baro bat dalaga men sem baro to da sharai phi to da yang scam phi haga jingai to de le slur yala depi kum girang ba to de pen klan yala depi kum tang liot snow ya gaktien ga jong belai tungin pendem ha ga jing duai ai ngo ye me a belai ku pa jing wa ha beneng
Ubulay badap da kejingit, ubulay badap da kejingit snay. Kanong idap da jingit ngangok bakraw yame ablay, habang ilayok ya kani galat, ya kaban syakri ban yorok pendon burom yame, hakum kani kasngi ka bakraw, kasngi ka bagantang tam ka jongme, bat kalong ro kasngi ka bakarpang na kaban tajungi kum kikentay, ka woman Sunday ka jongi. Ngaingo yame ablay, ya kejing dorang kat ka jongme bat ngi ki por barok, jong kejing im ka jongi melari melasumar, meladam, melakeringi, Mingilayok pat ya kani kapor ke bakodor ya kaban syakri ban yorok pendon burom ya kerteng ke emak pendon bor ke jome kum ke jingi sengkentai jong ke balang juai ngai ngut yemi ablay bamem syam le no yangi wala dengi haban yai lengba jong ki eryong jong ke jing em hagini ki sngi mementa lengba jong gini ki jing pangklam ke basyar kai bat medang riben em yangi haduk kani klimat ke mementa ho sisya ablay ke pertai barok ke wei Kaki win lang ba jong gini gijing syirkai hendai gini barok misya iki bikin banjia selaj gendau naga benta ban pan perang ya gijingai kejongi bingin lak de sisya ban IT lede ban im gijing im gebat hamai ya ban nang penjana susu ya gijing im gejongi rengkat ban me isnai ban don rengkat lembat ngi gini gijing seng gejongi ablay nadok basdang hadok ban dekut jongka ai big ai barok kin pendep kani kapor kin long lang ba kejing lam ke jomen sem bakho jome ba begin long ba priang hona khamat ka khet kejing snai ke jome ngai ngo yemi ablay balang ba jong gini ki bor jong kejing start sayan ke menta lang ba ke YouTube channel bat ki cable network ngiyo i gani galat ya ke ban syakri yemi ngai ngo yemi ablay ya kejing start ke bagan jablay ke jome mela ai ki breu ke jome ya ki ai ki babahatam ngai ngo yeme ablay balang bajong gini ki kor ki bor ki khon ki jome ki yo ya kaban pet yigini ki channel ya kaban syakri lang yangi bat ngi hakani ka por dorang kat lem ablay bat ngi kum ki khon kan thai ki jome ki khon kan thai jong ka balang hi barok ko wei bat kham tam ki badon hapok ka district presbytery ka synod bat ka KJP assembly barok ko wei ki biaseng lang ya kaban pendon burom yame hakum kini kesngi ke bakarpang ya rap yangi ablay bingin IT lagi jong ki do not bingin penjanai lagi jong ki do not habingi mar igini kijing jong kijing em nginam man thai nginam kan randian ablay nginam long ki baduk jing kermen hendrai bingin yai kermen hame bemelong blay ubala ban ya rap yangi ki por ba ro jong kijing em kijingi waling ha ban yai lamba jong kijing jong kijing em ben thamai bor ngi iwe pe ablay Bengin long di sya ki thai ki baslor ban yele persya ki jing ki bawan hagini ki sngi ke berthai barok ke kiwen ku pa be kumno ban tem yigini ki jing sitom hanrai hagalang hok ti ki jome ai bikin syani ahme ablay ker khui la ka jong ka balang ka jong me bat ki jing sang thai ki jongi na do bas dang do ban wa jong ki jing syakri ki jong me ki bin pendep ni ka pon ro pule ka tien ki jong me Kham tam ke besyak skor, yaka tien ke jong me lamba ke syakri ke jong me. Ai baka kubor ke yok sngau kan long. Badap di ke jingkar khunang beda. Jungi wei pe wei, bat nak banta ke balak ban pet. Yaka ni ke channel lang bagi YouTube bat ke cable network ko try. Bandap yaka syakri ke jong me daga bor ke jong men sem bakho jong me. Baka wei baka kan tien ke mi na ke shentur ke jong ka kan long de syak bawan ka khet ke jing snai ke jong me bat kan long ke bor. Naga banta jungi kum ke bapet i wei pe wei. Ke bi yok sngau ya kani ka kubor isner ban kar khu ya ka ko pa be kum ka syakri ka jong me ka syakri ki breu ki hospital ka syakri me ablay ya rab ya ka bangang lak ban ai tilut ya lede met ban men sem ha ka banang penjana ya lede ha ka ban syakri bat le ya ka mon ka khu ka jong me kar khu ya ka ribe e jongi ya gino sanshar jong ka ri ka jongi bat jong ka perthai barok ko we ai ki ka jing start bat ke jing sempang belai ke jong me bikin khmiet nang kong ke khmat ke jong me ko belai kin pan ke bor ke jing yarap na me khnang bikin la atra ju sob garo ban sanshar ke perthai baro ke ba mat igini ke jing khnang bikin la atra ju sob ko do ya ke ban tem igini ke jing sitom igini ke jing pang khlam baro bat ba ke perthai baro kan yo persisten ya ke jing pan khia ke jong me ablai men pan khia ya ke ri be it ke jongi bat ke perthai baro ko we ni IT la dia ka sang ti phalan bor ke jong me ablay ba menang penjanai susu ke jing em ke jing lang ba gini ke jing jia ba ke jing ai ke jing kan long ka pas khem bat menang penjanai susu ke jing em jing be dai ban me
Kanang bingin la ban yo ya kata ka jingsup haga man sem gujungi iway biway kum ki bangay hame. Kerkulang yung isisiyan pa dengan nga pora blay bat kerkuy bentab dang sa jong gujim gujungi ni IT haga mon ga bakhoy gujome. Sngaw ko pa gujing duway gujungi haga katang batyang mat ga balon botam try barong penim jong uji sukres ngapan ngapan tip igene. Nado menta chudu gibam jukun. Amen. Kerteng jing rai jingi day ngin long slur banwan ra ki jing kala lingba ki jing duwai. Habang apet kisngi menta ladap tangda ki jing kulmar jing sniu babon jat ki lanang jat. Ray ladang ipai syaka Ketin ublay kaya lupa Kini kilong tangki jingsda Ngilong slur ngin om syepti Ngim day bandu jingkermen Ngin pai syala ukpa Day tang mau ubaron bo Jinkerman jing so Deng baki jing duai bare jongi Lok beit ublay uong What shep ting kun ngan don ringkat What's ngaw mana mar ngalong ublay jong mi Ngan pen syait bor ngan yarap Hoot ngan kershan yami Dekak tika mon kohok jonga Ngin long slur ngin om syepti Ngim day bandu jingkermen Ngin pai syala ukpa Day tang mau ubadon bo Jinkerman jing so Deng baki jing duai bare jongi Koki kon jong ublay Tungin duai klem depot Batle ruya kamon jong ublay Bangin light naki Jing jinjar ba jing kuslay Tungin imda ka jing koy bat im ho Ublay badap jing isnay Mom theo jing palap jongi Henry ubak loy ban ma Tungin IT med bad man si ina drong un isen ayangi ba un jubab no ya jing duai jongi ba un jubab no ya jing duai jongi ba un jubab no ya ki jing duai jongi Ublay na kabantag buram jongo. Amen. Hakani ka por pat ngin yo sngew yo ka khubor na ka ktin jang ublay lengba I doktor nang plo I balong I medical superintendent jang ka Norman Donnell Hospital ngapriang sngew bha ya phi doktor ba phi la pelaj ya ka por ka bakodor ka jang phi ban ya don rengkat bat mi Wat hapdeng ka jing bon kam ka jong phi hakikam ki jam ki jong phi Ka women Sunday ka ba suk ka ba kmen
ya barok gitu kiba page ya kani ka channel hapo jong ka YouTube ningkong ngasngau ya ka ban penpau ya ka jing ngau ngu yo blay ya ka banta kani ka por ka ba kodor ka ba blay ula ai hanga ya ka ba ngala ban ya sam ya ka ktin ka jong u long ba jong kani ka por bat ngasngau ya ka ban penpau ya ka jing ngau ngu ya ka balang juai ka bla ai hanga ya kani ka lat ki balakan mau ya ka kerteng ka jonga ya ka ban ai nga ha kan ya kani ka benta ya ka ban kren ya ka khubon nga ktin ka jong blay hakum kani ka sngi ka ba karpang jong ki kanthei ki badon hapo ka shatri jong ka KJP assembly ban ngasngaro ban penpau ya ka jing sngongo na ka benta ka jong ikong chairperson ibala priang sngaw bahaya nga sakani ka program bat kalong ka jing duwai ka jonga baga kubor ka bangin yo sngaw ha kani ka janmit kan dalong sisa ka jing kerku yang hilang barok tengin pendam ha ka jing duwai kumni pat au blay ha kani ka por janmit jong kani ka sngi ka ba kraw ka ba kantang sa jisen yuan ha jan jong me ban penpau ya ka jing sngongo ko try na mata ki jing bha ka jing isnei ki jong me ki bayai bot din ya ka jing im ka jongi bat hagani ka por ni don ka daw ka bakraw ban ai ka buram bat ka jingo bat ka jingiro sa me tribe e bahakom kani ka por ngila biang sa sisin ban pendon buram ya ka kerteng ka jong me da ka bangila ban snap ya ka khubor na ka ktin ka jong me hakom kani ka sngi ka pang jong ki kenthei ki badon hapo ka khatsi chantia Presbyterian Assembly ban ngisngoy ka ban ai ngo ime ko try na banta kani ka por bat ngar ka long ka jing duai ka jonga ko pa ba may men sngaw ha ya ka ban ai bor ya nga try ba ha ba ki ai barok ki bangin pendap lang ba jong kini ki minute kin long si sa try ba e ka jingker kulang ya barok gitu ki ban pe ya kani ka program ngaduai ka jing don kat ka jong me yo men se mu jong me uban yai light load ha kani ka por ba ki ai barok ki ba mi na ka shentur ka batlot jong ka sakri ka jong me kin dalong ka jingker ku ka buram ka jingo bat ka jingero nga ai sami igini barok ngi pan ngi bat ni dem haga kerteng ka bathiang tam u Jesus Christ u balong ru nong pat mu jongi amen ka benta na ka ktin ka jong blay na ka ba ya kani ka team jong ka women's week jong news nem ar hajar ar peu la sot ka long naga kitab jong ka Esther kalanong ka basaw bat ka dekhot ka bakhat riu ka kitab jong ka Esther kalanong ka basaw bat ka dekhot ka bakhat riu khelaj ya lumlang ya ki jiu barok ki badon ha shushan bat to ya sha jing it na ka banta jonga bat wat bam lemne di lai sngi men met la ne men sngi ngaro bat ki thai samla jonga ngin ya sha jing it kum jo bat kum tangan le chapo shaus im ka bomlong kat bakum ka an bat ladangan yam ai ngan yam bat ka team jong ka women's week jong news nem arajar arpeu ka long shlur ban yo i yakijing kala long shlur ban yo i yakijing kala bat ngangai kem lang ba jong kani ka tayo bon nangi ki ba pet yakini ki channel ki ba pair ha ka YouTube ngile yo sibon ba ki jingger khu lang ba jong ki balang ki ba pair ha ka to ka sngi ka baning kong ka bala play ya ka ni ka women's week bat ngile yo benta sibon ki ai ki jing hikai lang ba ka jing im bat lang ba ka ni ka kitab jong ka Esther ya ka ba ya ka ni ka team lason bat ngangai skam bakala long ka jingger khu yang ilang barok but hakani ka janmit ka benta na ka ktin ka jong blay ka mga don ban yesulok bat ngi ka long naga kitab ka jong Joshua kalanong ka baningkong ka dekhot ka basan ter ka kitab ka jong Joshua kalanong ka baningkong ka dekhot ka basan ter but kiktin ki ba ong kumni on don uwei ubala ban yang hakmat jong mi barok kisngi karta jong mi kumbang ala don rengkat bat Moses kum tangan don bat me ro ngan no ya me
lenne ngan kentat yame pengklan bat penslur bha yalade pengklan bat penslur bha yalade kini kilong kikintin kiba ublei ulakren ha u Joshua haswa ba u Joshua unsim ya kata ka lengkor haswa ba u Joshua unsim ya kata ka responsibility ka ba ublei ulabo ha kiterpeng ki jong u but mila ban sngau tho bawat la daw Joshua uladon rengkat bat Moses ha ka ban yalam ya ki kon Israel na kari ka jinglong brau chakari jong ka jingkular hanrai menta ha ba Moses don chu but baro ka responsibility ka jingba kli kan don ha ki terpeng ki jong u nila ban sngau tho ya ka jing sngau kyo ya ka jing sngau artatin ya ka jing sngau bomla bor but iki apprehensions baro ki badon ha ki jing mut jing perkhan but ha ka do not jong Joshua but ublei utip ya kata but kum tau blei ula penslur yu kum tau blei ula ai mansim yu ban ong pengklan bat penslur bha yalade but habau blei ong yo Joshua pengklan bat penslur bha yalade hato blei umut ba u Joshua unchu yo ya kata ka bor lani unchu pengklan yalade but unle kat bala ya kaban sngau sngan ya kaban sngau yo bor ya kaban sngau ya kata ka jing don rengkat ka jong blei habau blei u ong yo Joshua pengklan bat penslur bha yalade ka ka bau blei u mut kalong ba u blei u khat yo Joshua ban don kata ka jing yadei kabajan bat u blei namar hakitu ki dekat ki babut ngiyo i bau blei u ong yo Joshua ha ka dekat ka banyau ter tang bamen long u baklan bat u baslur bha ba mela ban sumar ban le kat bakum ya ka hukum baro bau Moses u syakri jonga ula hukum yame wat pai no naka syakaman lemni syakadiang ba men yo man bha kat syaba melen wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jakno na ka sentul jong me henrei men yai perkat ya ka senyas ngi khnang ba men yo sumar bat le kat bakum ya baro balatho haka ka jingkwa ka jong blei ya u Joshua ka long ba undon ka jing ya dei ka bajan bat u blei da ka bau tip biang ya ka ka bau blei u kwa yu u ban le lengba ki jing tho wa khoj bat nila ban sngau tho ya ka jing ka jong Joshua u Moses u lalong unong yalam u bakraum bat le si haduk kani ka klimat ompat don the way ban unong yalam u bakrau u balami ha kani ka slajong ka perthei bat mendau blei u kwa ya u Joshua ba undon hakita ki juti ki jong u Moses bat ngilha ban sngau tho ya kata ka jing sngau ka ba Joshua udon kum hakata ka por bat ka ka banga sngau tanat yaw blei ka long ba blei u kwa yaw Joshua ban ya lam ye ki kon Israel ban le na ka banta jong u bat hakajo ka por ukwa yaw Joshua bandon ka jing ya dei bat ublei da ka bau tip ki an ki rule da ka bau tip bin pa bin ya ka ka bau blei ukwa ya u ba unle bat ka khubor ka jong blei hakani ka janmet ka long lengba jong ka ni ka benta ka bangala puli Joshua ka lanong ka basan bat ka bahan riu pengklan bat penslur bha yalade ka khubor pedeng ka benta pedeng jong kani ka khubor ka long ka jing ya dei bat ublei ka jing ya dei bat ublei our relationship with God ka jing ya dei jongi bat ublei
Bat hakabaya day bat kani ka relationship ka jongi. Bat hakabaya day bat kani ka jingya day jongi bat ublay. Kamut ayu bandon ka jingya day bat ublay. Ka benta ka bankong kalong. Habangi ong bangi don ka jingya day bat ublay. Ka benta ka baningkong kalong bangin don ya ka jingting ya ublay. Ban yait rangkat bat ublay, ban don ka jingya day bat u, henray hagajo kapor, ban ting ya ublay. The fear of the Lord. The fear of the Lord. Ban ngipule haki kitab Proverb kelenong ka ba. Kendai ka dekot ka basipel. Ka kitab Proverb kelenong ka ba kendai ka dekot ka basipel. Ka jing syap ting ya utray, ka long ka jing stang trong ka jing stan. Ka jing syap tiang yaw try kalong ka jing sedang ka jing stan. Habang idon ka jing yaday bad ublay. Idon kamro bandon ka jing tiang yaw blay, ka jing syap tiang yaw blay. Bat kani ka jing syap tiang yaw blay, kamut kumbaw nong kam boman laniw nong kam sniw uting yaki pulit uting yakaan bat upet yap naki ublay syam khat ingi syakabakum kata ka jing yaday lanikum kata ka relationship ka ka boblay ukwa yangi kalong ba nginting buram yu bat banginting buram yu kumbaw laong yaw Joshua kalong banyay ha ki an ki jong u ngimla banle ro nakabenta jong blay ladang ngimtip ki an ki jong blay ki ki kendon jong blay. Bat ngila banle yu day tang la dangi tip. Ka ka boblay kwa. Ka ka baday, bat ka ka balay. What is right and what is wrong? Hakakmat ka jong blay. Bat day tang la dangi tip yakini ngila banle kumbaga team ka jong ka women's week ka ang long slur. Ban yo ki jingkula ban le bat habang perkat ya kane ngas ngau tenat ban perkat chapang ki arngut ki kenthei Hebrew bat ki kerteng jongki kalong ka Shipra bat kapua le si barok ngitip chapang kini ki arngut ki kenthei ki dei ki nurse ki midwife kinong penkakon ka Shipra bat kapua. Bat kini kinong penkakon kat kum ka hukum jong usim jong kari Egypt ka hukum ka jong u kalong baya bara kikon Hebrew ki bakin pengka kikon senrang ki day ban knyat penyap yaki bat kum banglaong mene bau Moses uday uway ni kinong yalam ki bakraw tam ki balami hakani ka perthe henrei ka jingim ka jong Moses haka jing shisha kala day ban kut no haka tu ka kenta ka baningkong balakayo henrei ka jing slur jong kini ki arngut ki kenthei ki arngut kinas ki arngut kinong penkakon ki ba lale ya ka bakim day banle kila shim ya kata ka jing jam jong ka jing slur ban nomle yaw niu khunlong ubaki don ka bor baki la ban penyap yu katkum ka hukum jong usim bat ladangi pule ya ka kitab Exodus kelenong ka baningkong ka dekat ka bakat nyo henrei kita kinong bat kun kila syapting yaw blay bat kim syam lale kumbau taus im kari Egypt ulah hukum yaki henrei kila riim ya kikon senrang ka ka bala penlong yakini ki arngut ki midwives arngut ki nas bakin nom penyam yaw Moses ubadon hakikti ki jongki ong gaktien ke jong blay namar ba ki syapting namar ba ki syapting yaw blay kabas ngau tanat bahana kabanta kini ki arngut ki kenthei kalong baha kata kapor
watang ka hukum ro ampat dan haka jing sisa namar de Moses ubalayo ya kitu kisipeu hukum men penyam hendrai kan ni ka relationship baki ni ki arut ki kentai ki don bat ublay kala penlong ya ki bawat la de ki yo ya ka order no sim ban penyap ya ki shen ya ki konlung Hebrew ki shenrang hendrai kila le persya ya kata bat ka jing slur ka jongki kala penlong Yau Moses ban yo ya ka jing im bat ublay ula pen kala kong pong ya ka history jong ki kun Israel lengba ka jing im ka jong Moses le sing ila ban perkat habangi pai sa ni ka team ba le si ban long slur ban yo i ki jing kala ban le dei tang ki to ki bala jet ki jong blay barok ngidon la ka jong ka role kumba kini ki arut ki nurse ki balek si dan batip chapang jong ki ka kam ka jong ki ka long tang ban pen kha khon ban don hale barum han rayu blay ula kerkhu yaki ong ka ktien ka jong blay naba kila shap ting yo blay bat kila le bat kila jit ban le ya ka ka bo blay uhukum yaki ban le ban ya ka bakingen yaus im Egypt. Ublay un yarap ingi kum ki kentai haka jing tlat bor ka jongi. Bangin yo i bau blay udon ka benta na ka benta ka jing im ka jongi bau blay udon bangidon ka rol ban le na ka benta ka jing tmu ka jong blay kabenta kabaar habangi ong bangin don ka relationship bat ublay ka jing ya day bat ublay kamut tang bangin ting yo blay hendrai kamut ro bangin don ka jing nget ka baskem bangin don ka jing nget ka baskem ha uta ubangi shania but ladangim non ka jinget ka baskem faith in God ka jinget ka baskem nginom la dalele ban sngaw pen sngaw bha yo blay ha ka jing im but ha ka jing ya de jongi bat u but bon sin u blay u dawa nangi bon sin u blay u kwa yangi bangin pecho u bat ngin shania u dak kijing mut kijing perkhat ki jongi dak ka but ka bor jongi bat dak ka do not jongi baro bat ngasngau tenat ban pule ya kani ka benta na ka kita na ka sithi chaki Hebrew klanang ka bakhat wei ka dakhat ka banengkong kiktin ki ba ong kumni ka sithi chaki Hebrew klanang ka bakhat wei ka dakhat ka banengkong te ka jinget kalong kata ka jing ngau scam ya kita ki ya kiba ngi kermen ti ka jinget kalong kata ka jing ngau scam ya kita ki ya kiba ngi kermen kata ka jing tenjo ya kita ki ki bom yo i ladangi latip lepa ya ka ka bau blay un le na ka benta jongi kata kam dei ka jinget bat ka tien ka jong blay ka ong ba kata ka jinget ka long kata ka jing ngos kem ya kita ki ki bangi kermen kata ka jing tenju ya ki bom yo i bat ha ka jing ya lanti ka jongi rengkat bat ublay ha ka jing ya dei jongi bat ublay udawa nangi bangin don ya ka bakum kata ka jinget bat ladangi kwa ban yo i ka jingkala ladangi kwa ban le na ka benta ka jong blay ngi don kam ban don ya kata ka jingen bat ngasngau tenat ban perkhat sapang jong karut ka persa kurum jong kanomi bat ha banga perkhat sapang jong ka ne ka reu kan the ka ka bala penlong ya ka bat ka ka baka yo i namar hangta hari muam kalado no
yau tengah jongka malon, kala do no yau thau kurimu jongka, kala do no ya u parakan si u jongka. Laingut kini kisah rang kila yam no hari muab, bat maka, bat kakiau kurim jongka, kila sa konswet, kila sa kentai. But hakum kata ka situation, hakum kata ka jinglong, ka ka bala penlong ya ka rut, bakan don ka jingay, bakan don ka jingsania, hakum kata ka jinglong ka bakalong. Dan su hang ni hari muab, kila long tang para kentai, kila do no iki tengah ki jongki. But habakalan kular, but habakala rai ya ka banbut ya ka ni ka kiau kurim jongka sa Bethlehem ka ka badon hang ta ha Bethlehem ka ka jingyo I jongka henrei habaka rut kala ong bat kala pla ba ublei jongpa unlong ublei jonga hakata ka klip mat hi ka don ka relationship ka jingya dei jongka bat uneu blei ba im bat kata ka relationship ka bakadon ka jingya dei ka bakadon kala penlong ya ka ban snows kem wat kum hakata ka jinglong sangsot hakum kata ka jinglong rangli ban bot ya kani ka kiau kurim jongka sha kata ka ri Bethlehem bat ublei ula kurku ublei ula pendan buram ya kani ka jinget ka jongka bat kumbang itim bau bleu le kerku ya ka jing im jongka nomi bat ya ka jing im jongka rot ha Bethlehem bat lingba jongka singkai jongka rot hakipateng bat kipateng ki badangwan lakha yau Jesse ukpa jong David bat lingba jongka ni ka pateng lakha yau Jesus Christ ka jing slur ka jongka ban jit bat ban mi na ka yeng ka jong pau jongka na ka ri ka jongka na ki briu ki jongka ban embrace ban kedup ya uni ublei ubaka kiau kurim jongka ka syakri but what lada ka future ka jongka what lada ka lawe ka jongka kam yo I kan long ka bakumno hanrai da ka jingai kala yat sa Bethlehem bau new blay baka syakri undon rengkat bat kata ka dei ka jinget ka bapen sngau bhayo blay bat ublay kwa ingi kum ki kenthai bangin don kum kata ka jinget ka baskem klem da yo I henrei ban shim ya ka stem henrei ban shim ya ka jingjang ban ya cha persya da ka jinget bat habangi le kum ta ublay upendon buram ya ka jingim ka jongi kabenta ka balai bat ka bakat do tang habangi don ka jingya dei bat ublei ngindon ka jing shapting yu u ban bot yaki an bat ban yat yaki lenti ki jong u tang bahabangi don ya ka relationship bat ublei ngindon ka jinget ka baskem balada long kumno ro u yat rengkat bat ngi udon rengkat bat ngi kabenta ka balai bat ka bakat do hakani ka jingya dei jongi bat ublei hakani ka relationship ka bangidon bat ublei kamut bangidon ka jingya selok ngidon barabor ka jingya selok haka mensim bat ublei fellowship with God kajing ya selok kajing ya peleu jingmut kajing yate kabajar-jar hakamansim but habangi don kajing ya day habangi don ka relationship bat ublay udawa nangi bangin don ya kani kajing ya selok bangin don ya kani kajing yate hakamansim bat ublay
Bat kani kan ai bor yang ni haka bangin yad sakmat bangin le ki ai ki bakrau na ka benta jong ublay. Bat haka bayade bat kani om tang bangidon ya ka jingya selok ka baman kasngi bat ublay henrei habang ile kumta ni donro ka jingya selok bat ki wei parat pat ki para mensim bat ki wei pat ki para mensim ki badon hakajuk ka jingay bat le se na kata kadau ni don ya ka balang namar ngimla ban im marwe ngimla ublay umla ban le se ban pendon kam yangi ladengi longtang marwe henrei ublay ula bo yangi ha kani ka khendeu ula bo ingi ha kani ka perthei ban donro om tang ka relationship bat u henrei ban don ka relationship bat ki wei pat ki para mensim bat habangi don ya kani ka fellowship habangi don ya kani ka jingya day nila ban le sibon ba ki a naga benta ka jong ublay bat ka jingya Kristan jongi hi wat la dengi ong bangi nget yo way ublay henrei uni ublay udon hakilai teli ki benta ukpa ukon bat umensim bakon bat kini lai teli ki long ka way da ka jingya selok bat ublay ro ukwa yangi bangin don haka jing sakri ka jongi u haka jingya dei jongi bat u ukwa bangin don barabor haka jingya selok haka jingya long ka way haka mansim barabor bat u nila ban ong baka Esther kalaya cha persya jong usim da ka jing slur ka jongka ban le ya ka ka bale se kamlong ka rukom bat ka jingla jong ka Esther ka jing slur ka jongka kala penlong ya kata ka jinglong ha ka ba ya kata ka jing ya ka order ka jong usim ya ka hukum ka jong usim ban penkela henrei la dangi perkhat bha ngiyo i bahaba ka Esther kala yo ya kaneka kala yo ya kaneka hukum na Mordekai ukniu jongka ka Esther kala lumlang ya kiju baro ki badon hasusan kala lumlang ya ki bat kala ong tongin ya pelong ya ka jing duai sha jing in bat kani ka long ka benta na ka ba ya kani ka team jong ka women's week la sot kelek ilum lang ki jiu barok ki badon hasusan bat to ya sha jing it na ka benta jonga bat wat bam lam ne di lai sngi men met la ne men sngi ngaro bat ki thei samla jonga ngen ya sha jing it kum jo bat kum ta ngan le shaus im ka bom long kat bakum ka an bat ladang ayam ai ngan yam kani ka jing duai kani ka jing sha jing it kani ka jing ya selok jong ki para banget ki badon rengkat bat ka Esther kalalong ka driving force kalalong ka borba ya ka Esther bakan mi nang ta bat bandon ka jing slur ban ya sha persya jong usim haot nilawan ong baka Esther kala ya cha usim henrei ka de ka bor jong ka jing ya trailang ka bala pelong ya ka Esther ka bala pelong ya ka Esther ban kenyat ya ka Esther ban ya syakmat jong usim bat ban penkela ya kata ka hukum ka jong usim ublay kwa yang i barabor bandon haka jing ya selok bat u bat ngila ban long ki atiar ki bau blay ula ban pendon kam yang i
ban le baka jing ke jong u kan tu ki wei pat leng ba jongi baki ki ba kraw kin ja leng ba ka jing im ka jongi bat ngila ban le kum ta tang la dengi don ka relationship bat ublei ka jing ye sulok ha ka ba jar ha ka ba sha jing it bat duai bat ban yo mat ya ka bor ka jong u ha ka jing im ka jongi ki para banget be baro ki bas ngap ya kani ka kubor ha kani ka janmin ka kitab Esther kalong ka way na ki kitab ki bangada ngau tenat hadok kata dama ka don haka ki ki balong unique ki ki bakerpang kapaningkong kalong bangas ngau tenat ya ka kitab Esther kalong baya ka ri jonga kari India ba jonga ba jongi lang baro lato haka kitab Esther bat ngidai ban sarong ba ya kari India la mention la ni lato haka kitab Esther bat katang ila ban pej haka kitab Esther kelanong ka baningkong kadekhat ka baningkong ti hakisngi Ahasuerus uni ulong utaw Ahasuerus ubla sensyar nado ri India hado Ethiopia halor kisispa arpo hinyo kishnan katno kalong kabasngaw sarong ban yoi bayaka ri ga jongi latho hagaktin ka jong blay kawai pat kabangasngaw tenat yaka kitab Esther kalong laringi pulien na do basdang hado bokut jong kani ka kitab ngim syam yoi badon bala mention yaga ktin blay hakani ka kitab kalong ka way ni kitab haga ktin ka jong blay ba om syam la tho lani om syam la penmi tang sisin ro yaga ktin blay henre ngimla banlen bawat la dengim yo yaga ni ka ktin blay hakani ka kitab henre barok ki jingjia hakani ka kitab kilong baka don ka kti ka jong blay shalendet jong kini ki jingjia bat kane ka ai man sim yanga bahaga jingya lanti jongi teng ngim yo ka khat ka jong blay ngim yo ka kti ka jong blay bat ni ong blay don chano hanrai kani ka kitab ka ai man sim yangi bawat habaw blay umpaw yo hanrai utre na siya din udon rengkat bat ngi kenyat yangi penyat yangi aibor yangi banle ya ka kabaw kwa yangi banle bat ka balay ka bangas ngau tenat ha ya kani ka kitab jong ka Esther kalong bahaga ni ka kitab ka karakter ka aktor ka bangila banong ka main actor ka main character ha kani ka kitab Esther day ka kantay day ka Esther but ngasngaw bangila ngala ban identify ngasngaw bangala ban penyaday bat kani ka kitab namar bangi day ki kantay but boblay udon banle nakamanta ki brew ki jong u ban penkala ya ki kibaron saudong jongi lengba ka jing im bat ka jing tre jongi ki kentei ki batlot bor bat ka team jong kani ka women's week kumbala ong na do ka banikong kalong long shlur ban yo ya ki jing kala long shlur ban yo ya ki jing kala ublay ukhat yangi hakani ka janmit kum ki kantei ki batlot bor ki kantei ki badon tang ka wai ka buj bat tang ka wai ka bor hanrai ha ki jing tlot ki jongi ublay ukhat yangi ban le na ka banta kaburom ka jong u kumba u blay ulakhat yo Joshua ulabu hagi terpeng ki jong Joshua ban yalam ye ki kon Israel ban penpoi ye ki sha kata kari ka jingkular bat kumbang laong na do ka basdang ngala ban sngaw tho yo Joshua kat no don ka jing sngaw shapti
ban yalam yakini ki kon Israel syakari ka jingkular ngadon kumba arspa san peu tam kista papo jonga bat ngatip bakamlong ka basuk ban senchar ban long nong yalam bat ngala ban ngau tho yo bo pliu Joshua ka jing ting ka jing ngau seir ka jing ngau artatin ka jong u han rengi don yau blei ubakot yangi ban le ai na ka banta jong u ringkat bat ki jing kular kumbau la ong yau Joshua pengklan pa yaladi pengklan bat penslor pa yaladi bat ublei ukhat ro yangi hakani ka janmin bangin le ai na ka banta jong o compare la dangi don hakano kano ka banta compare la dengan long le se tang ki long kme ki badon hayeng ki babon sen ka kam ka jong ki ka long ban shet ban teo ban pen biang bam pen biang di e ki kon compare la dengan dai ki nurse ki badon hale berum compare la dengan dai ki nong tre hapo jong ka tenat ka kot ka khia compare la ngi don he ki office ki baper ka ei ka bau blei khwa yangi kum ki kan thei ka long bangin don ka relationship badu bangin don ka jingya day badu bat habangi don ka jingya day badu oblay ukwa ro yangi bangin ting ngin shep ting yu da ka bangi tip ya ka ka bangi day banle ya ka babha bat ya ka basniu bat oblay ro ukwa yangi bangin shanya telilut hu wat langim yo I ubon sin Henry ban syania ada kajengay ba uyat ringkat bat ni ba ulong ringkat bat ni bat om tang kata Henry bangin penlut por ya kajeng ka jongi haka bangi ya selok haka bangi ya selok haka bangi ya long ka way bat u bat ban ngau ya ka bor ka jong u haka jeng ka jongi bat ladang ile komta klem artatin ngidon no blay ubakwa bangin long ki atiar ban yoi ya ka jingkala bangin long ki atiar ki ba ublay un wanra ya ka jingkala lengba jongi ublay na ka banta ka buram ka jong u amen Menta nilapoi segi benta ka pakut jang ka ni ka jing syakri ka jongi ya ublay ngangat skam baka kubor ka pengliak sngew lengba ka syakri ka jang ublay ka doktor nong plo ka long ka kubor ka ba ai man sem yangi iwei nga ai kublay ya barok kinong ya sim benta ya bi ya sim benta hakani ka por jang ka jing syakri blay ka jongi bat kum joro nga ai kublay ya pi barok ki ba pej bat ki ba khmi ya ka ni ka program jong ka jing syakri blay ka jongi bat kam tam ro nga ai kublay ya I doktor nong plo I bala ai yangi ya ka ni ka kubor ka badap jing kerku ya ki man sem jongi to ublay unang yai kerku ya pi doktor bat unang yai pendon kam ya pi na ka benta ka buram ka jong u Yin penwai no ya ka ni ka jing syakri ka jong ya ublay da ka jing rwai ka balai spa san peu san bat hadin jong ka ni ka jing rwai nga kerpat biang ya I doktor be in ai ya ka jing rwai lengkot bat be in penlait yangi da ka jing kerku penwai Rengkat bat uji sungan sayang subhan Rengkat bat uji suhaka perteba Jangai nala uji su jengkmen ka ladu Rengkat bat uji su ngam ju shep
yo thia jai ha ba jing le jong a ha per thei la wai on the poisoning ru lambat u ngan sa reng kat bat u jisu shaki ar taba lambat u jings ngeu ting la du reng kat bat u jisu ngam ju she ting shu tong ini kerku penbai kumne pat au blay hagani ka por jan me jong gani ka sngi ngi sngo ya ka ban ai ngo e me ko pa na ka manta ka jing don rang khat ka jong me bangila ban yo sngo ya ka ktien ka ba im ka jong me ka ba pen slur yangi bangin le a bangin yo I ya ki a ki jing kala na ka manta ka burom ka jong me ni ai ngo e me try ba ha ba mai malakren haki do not bat haki jengmut ki jeng perkat ki jongi leng bahal jong kani ka kubor bat ngangai scam bakan da long shisha ka jing kerku ka jing ai men sem biang bangin long slur bangin yeng ban le a da ka banta ka burom ka jong me bat ka bawai no to ai ba ka jing ai ka badak biang ka jong Jesus Christ about try ka jing ai ba ka jong blay wok pa rengkat ba ka jing selok ka bathiang ka ba pensat bor ka jong men sem ba khoi kini lai ha away kin yai ne yai sa rengkat bat ngi kum ki khon ki jong o bat kum jo ro bat ki riu khoi ki badon hakleng satlak jong ka perthai menta bat shado kerta ba ki ba bom ju kut ro amen.